Menteri PDP ya kepala tengah juk Surkar Pedeng kan Nirmala Sitharaman henik sengi kala lecungo ya ka Ramakrishna Mission Ashram hasora hakaba yaka la senran lang da kong amperin lengdo Menteri PDP ya ketenat karab karyang nang da la senran lang ru da video jong asila bat light crop block hakaba yaka ni ka menteri la pedeng sengau bha da uswami Anuruga Nanda harangkat kinong trei bat kisam lapuli jong gane ka ashram hag jing le jungo jong gane ka menteri kala let ban jungo ru ya ka jaka ai jing hikai ban su jan nang da ka jing ai jing hikai ban thain jan gane ka ashram ka ai jing hikai ya kisam la jong gane ka thain chu gane ka menteri kala le jungo ru ya ka benda ka ba hajrong du jong gane ka building ha ka ba nagane ka jaka kala yo i ya ka jing itnat jong ka thain sora hi bro ka we Habakut jong kane ka sengi haswab kan lek paino senong ba Delhi kane ka menteri ka badai pet ya ka tenat platengka kala thungru ya uding kum katak bensa jengkan mau ha ashram garden